Khubor sngewtynnat Kmie na Meghalaya Games Tura, kaba Kmie Kong Marbarisha Mylliempdah sau snem karta, bat Khun Toiaibha Mylliempdah sau snem karta, Kmie madan ban Iakhun jingiakop Siat rifle bat pistol katei Lympung. Synrop shikmie shikhun pynkhreh tyngeh ban Iakhun bat khmih lynti ban baroh arngut thong jingjop. 4 lak ban tip ne ban batai lypa mano ban yok gold, silver ne bronze, Kmie ne Khun. Kini arngut kini Khun lang senior women's category 10 meters but 50 meters rifle even, but 10 meters but 25 meters pistol even. Kajingat lynti jeng kini arngut ke pen isya ye kajing klan ke ying kesem ban ya ringkat lang ban pen urlong ye kajing pos new jongki. Ka Kong Marbarisha kala yok mensim na kajing sngewtynnat ka Khun ban siat pistol, bat kat banang ya kipor ka juyalam ye ka Khun ban sya hikai siat pistol bat rifle. Kam jupep niklet ban ai mensim bat pensluri ka Khun ban poi syakliar kanam. Em jongang la sngewtynnat ha ye kan sports. Kanu ke sports. Te kat banang ya kisngi kum tu ngawan bu be Khun chani ban wan le kai ban man practice hang di nang tu pade ba ngan ong ro ngas ngole ra ngo bang ngalarang ba ngadi balarang ba na pring chukini khna ba khoi ba ngai khub le ru sarkar ba kalap lilat yang ni hakani karansan ya le kai kumju khna bat kirang ba kumju ngila ba ban le kai. Really ka sports department baya ka government bakal support dingi bat bakala ayla dingi mangin siya mentaha kanay games to drugs and let us make this state a drug free state.